ka restaurant ba thymmai bad kaba don ruh ïa ka jaka sah, kaba dang shu dep plie dang shen tang ha kine ki khyndiat bnai ba la dep, ïa kaba la ai kyrteng Sa I La Isa Cafe, kaba la long trai da i Bah Alex Khongwar. Kane ka don harud surok bah harum khyndiat ïa ka shnong Mawsmai bad Mawblang, ka surok ban leit sha Shella. Ha kane ka restaurant la shet ïa ka sha dud bad sha krot, kaban kham pynbang bad pynsmai iwbih. Nangta ki shet ruh ïa ki dohpih dohshiar, ki shymprong bad kiwei kiwei pat ki jait jingbam ba ïoh hi na ka thaiñ Riwal jong katei ka jaka. Ban sakhi shuh shuh halor jong katei ka restaurant, dei tad ha ka prem miet 9 tarik u bnai ba 11 jong u snem 2025. Tiap ngi la poi ha katei ka jaka bad ngi la ïarung ban dih sha bad ban mad hi da lade ïa ki jingbam kiba bang bad ba sngem na katei ka restaurant. Haba ïoh pat ban ïakren bad i trai jong katei ka restaurant, i la ong ba i la seng ïa katei ka kam nyngkong eh tang da ka buit ka bor la jong hi ryngkat bad i kurim. Hynrei i ong ba i la lah pat kat haduh ban pynurlong ïa katei ka kam kumba ka la long mynta. Dei ka jingïarap bor bah jong i Bah Balajied Synrem, MLA jong ka Shella Constituency. Bang mno, bang mno, bang mno. Ap dang ma. Jok ka dang plate jingmut bha ka bam. Ap la dep shi plate sa ïathuh. Ka don jingsma aïu ba dang kata? Don itu i secret ingredient kiba. Peit la wanrah shuh shuh ba une u shymprong. Une u shymprong wei. Ki paralok kiba wan bam ne phin sa ïoh shymprong. U dohshiar ne ki dohthad ruh. Tangba shuwa ba phin ïoh ïa kita te phi hap ban order shuwa. Sa comment hapoh kane ka video lada phi kwah ban wan shane, lada phi pat ju poi sha kane ka jaka. Ina ïa bam mynta, ini trai ruh don hajan. Ka sha ka long kumno? Ka sha ka long kumno ba dang? Ka pher ka bang. Sa wan mad. Lada phi kwah ban mad sa wan. Ngan ym batai ei namar ba ngam lah ban batai. Ka long pher ba ka sha. Ka long kumno ba dang ka sha? Ka pher ka bang. Ka don jingmad kumno trai? Ka don batai. Don iwei i secret. Secret i dai don. Ka sma kumno kan? Ngam nang batai da ka jingsma. Ka kham pher. Kwah shu wan mad ine phi sngewthuh. Ngan ym batai. Ka dei kata. Nga sngewnguh eh shikatne eh ïa i MLA jong ka Shella constituency ba kane ka dukan jong nga kan sa long haduh katne ruh dei na ka jingïarap bor bah jong i. Nga da sngewnguh eh, U Blei un nang kyrkhu ïa i, i nang lah ban thied shuh shuh ki jingleh bha ïa baroh ki kon ha kane constituency jong i, ïa ki briew kiba jynjar kiba donkam.